Kaseng Voice of the People Party kapersya ajuria kajing temu jong kasorkar ban IT kajaka kabahe hadu kumbalai spa akar kabadai kajaka jong katanat forest kabatemu na kabenta ban pen itenat ya kajaka kibadan saudong saukun jong kapung Umyam Ribhoi District kenang ban kentiu ya kakam jungok kai perthai ha kajela ha kashithi balat ho sya umintri rangba kajela ukonrat ki sangma ha ka arpasau tarik naitung Presiden ka VPP uba Arden Miller Basaimoit ulaong. Ka VPP ka punpa ka jing persya ka bajur ya ka jing temu badangsyan jong ka sorkar ban pen itenat bat penroy thamai ya ka thain hapo saudong jong kapung Umyam Haribhoi District. Katba ka VPP kam persya ya ka jing penroy bat jing penyar ya ka kam jungok kai perthai ha ka jela Meghalaya. Henry ngingit scam bakum kini ka jing penroy kim day ban ha ka jing dut nong jong ka jing pennek pensa ya ka maryang bat ka jing bha jing miat jong ki nong shong shnong. Ngi kentu ya ka sorkar ban perkhat biang ya ka rukam trekam ka bamenta bat ban wat ya kilat kilinti ki banek ban yo ya ka roy ka par bat ka jing kieu ha ka kam jungok kai perthai ula ban ram. Uba Arden ulaong ba wat las ngotho ya ka jing temu ban kentiu ya ka kam jungok kai perthai bat ka roy ka par Henry ka ni ka plan ka dan ka tu ka ni ka jingduna ki bakongsan kam tam e ha ka bayade ba ka jing pennek pensa ya ka maryang ba ka jing bha jing miat jong ki nong shong shnong ula pen pauru ba ka jing persya jong ka seng kalalong halor ki santeli ki man ka jing pam pathare ki khla ki betap ka jing penthot ya ka maryang ka jing ta ya ka maryang jong ka pung Umyam ka jing pennek pensa ya ka kam jungok kai perthai ka jing ta ya ki nong shong shnong bat ki jing te surok bat ka jing khap nya jong ki kali Nalor kata uni unong elam ka VPP, ulaong baka jing temu ban aja kalai spa akar na kabenta ban pen itenat ya kapung Umyam, kala ban wanra ka jing ma ka bakraw ya ka imlang sa lang hakathan. Kani ka jing le kala ban wanra ya ka jing pampat hari ki klaw, ka jing syakta jong ki jing thong jing tap baper, bat kan wanra ya ka jing tuwa khandau, bat ka bala ban kata ajur ya ka jing long ka hapo kapung Umyam.